Kajing ko blay it haga kerteng gada Jesus Christ ya pi baro ki kun ki jong blay. An wan man kren na pi akan ega por syapang kai jingleh byrtong lane aiksuid. Ngiem haki sengi ya ka bau briu la ya lambak lagi rukom baper. Bat na du ka testament berim hadu testament bertemai la mani ya ki ksuid. Balaju kren ksuid, kren byrtong, kenya, krem. Badle i kita ki kiba ublay sngoutana. Daya ka ni kapur, akwa ban pen iya piya ka ktin ublay, kanang ba pin sngout hu, kumno ban ya daya ladi, ban light ladi, ya ka ying jopi, ki kon ki kti, haba one len shop ka nu ka jing ha ka jingem, ba pinam pai syadiang na syaman, henry ban wat yo blay batau ka beneng ba kandau. Namar, ka jing kren ka jo blay ka jing maham persya ka jing ijli, ba ki jait pen riu kilale. Kumta ka Bible ko ang na ka Deuteronomy ka nong ba katpra ka kot ba sipau. Ublay wong wat ai bo an shem hapdeng jopi uba penya ilaw kun lane yala ka kun leng ba gading. Leng ba uba leblay, lane uba kanpor, lane uba kren byrtong, lane uba aiksuid, lane uba pentami, lane uba kan aiksuid, lane uba le byrtong, lane uba kren ksuyap. Kini kilong ki jing maham ba pimday ban yalam le yalade yalam yalaki kon lene ka ying haki ba kum kini ki jing kain ksud lene ki jing kan ksud na babaro ki bale ikini ki ru kilong ka jing ijli how try but na ka benta kini ki jing ijli u try uba blay jome ube no yakina kamat jome kan long ka jing penwir kan long ka jing yale persya yaw blay hagaba ki ksud kinamla ban pen bhan rey ban pen sniu ka jing kain ksud ka jing le byrtong bat ki babun ki bala kadaw menen ka pen pai pen prai ka ying gesem ka yalam brau ya ka riba ka jait pen riu ka yalam brau ya ka ying gesem ha ka ta ka jingai ka bam day ban ngai day na marta ka daw ni syemang ni ba what ya kitu ki briu ha ka testament ka batumay ki balale ya ka ni ka kam lapen ya wir no ya ki lapen ngat lang ya ki ha ka ta ka jingai jong ki bom riu blay lapen shitom no ya ki lapen long ya ki ban ai tino agaktiu nong shoot bat ha ka ba kin yap ruhang ta kin sakma ruhang ta kin jot ruhang ta Bible gong to men long ba janai ba try ba play jome na mar kini ki jaj ben riu ya ki ba menyo ki la shashkor ya ki nong kan por but ki nong le blay henry ya meu try ba play jome sha ken ba men le kumta ki don ki jaj ben riu ki bala sha elam bakla ha kata gurukom ban mane ki play tau ban ken ksud ban kan por bat ban le byrtong bat ban kenya haki rukom baper bat ban kren ban ken ya kita ki jing ken klur lani kita ki jing pekti kan god bat ki babun kita ki rukom hendra ublay ka Bible gong ublay shom la sha ya me ban le ya kata ini pet mentas ka Leviticus ka nong ba arpo bat ka khot ka ba arpo nyo yin pulay suakat kendai lai puway. Kong wat pai shikinong kren blay. Lemne shikinong kren byrtong. Wat lay wat yaki yakaban pentingit yalade naki. Ngalong u tribe blay jompi. Wat pai, wat kot, wat lay wat yalam. Yalaki kun yikti yalade sya kita kinong kren byrtong. Shikinong kinyanong krem. Sya kita kinong kren blay. Kinong kren syuar, kinong kren taro, kipi pentingit ya ledi, pentingit ya ke ying kesam, bat ka riru ka pentingit na mar ka ta ka jingat ka bamday. Haga Leviticus arpo lenong ka kot ka ba arpo nyo.
Hang ni ke ketin jong blay ke ong kum ni. Ubriu ru la ni ke briu. Badon ke men sim le blay. La ni ke long kinong le bertong. Od peniyap no shisha ye ki. Kin ya lente mau ye ki. Ke snam jong ki kan long halor jong ki ken. Ya ke ni le krena ke ketin jong blay. Bana du de ke por. Hakitas men berim. Laju penduk pendam no ya ke ni ke jingat. But what ikinong le. What ikita ki bashale bakim day ban le bakim day ru ban le wat shikin nong le bertong tang gadai ka ktin jo blai ngiwa I hang ni ha ka ba ar kis im ka lenong ka ba ar puway ka khot ka ban riu ngi shem ba wenos im juda bakerteng manase ulaha ba gane ka pop Bargani ke pop jong u kalawan ra ya ui ke jingjot ya ui ya ka yingsim bat ya ka hima jong u haba u bleu la ino ya ki ya u ha ka jingle baman bat ha ka kti jong ginong shon Bible gong baula peniya ilo kun leng ba ka ding ula kan ya ki por baula kren bertong baula le ha kita ki ba kren blay bat ha kita ki ba kren bertong Ula le I ka bas sniu shikat kemat utrai ban pan kwa ya u ban bitar jing bitar u play kala haba u na ba kumus im udai ban long bariu play kum ginong sanshar gile ban wat yo play kum ki kmik pa de ban wat yo play ke samla gile ban wat yo play bat ka ri gile ban wat yo play ndre ki wat ya ki nong kren ksui ki wat iki nong kren taro kswar ba ki nong aiksuid bat kum ta la pen ngit sang ya ka ri bat ka jaj ben riu kum ta ngi yo iru haga kitab Isaiah Bleu la pa yu nong tulpa ban kren persya ya kene ke jinglong. Isaiah sau pun nyu le non kot khat a ruang to yeng ti bat ya la ki jingle mentor bat ki jingle bertong babun jong pa. Kene ke jing kop ke jo blei persya I te ki bale jadu mentor. Wong to yeng bat kita ki bele ha ki ba phala ju trai shitom na du ba phadang samla le se phala ban mentoy le se phala ban job. Kani kalong ke jing kren don ki priu ki bela yo jing mentoy ne kani ki bela le I kani bat ki ba im hang kani hendo blai ong phala thayan ho pai ba ki jing sala jong pa to kin yeng ki nong yit beneng pi wat ki nong pai klur ki nong pai beneng ki nong pai kti nang ta ki nong khmi klur ki nong batai benai ban pen im ya pa ne ki ki ban sajia pa Dan ki breu ki bong la khang ta tarik pilong kumta ho to benai kumta Dan ki bangai ru ye ki benai bahu benai April omlong ban tei ban shna omlong ban ya tho bat kumta ter namar don kita ki nong khmi klur ki nong yit benai ki nong batai benai ki balong ke jing syukur ki ba pen ya lam brau ya ki breu jo blai sha ke jing long brau ha ki ksut bat ha ke jing ksut bat u blai wong kum ni Skap ke jing maham no blay gong. Hakmi kin long kumustat. Kita ki briu kin long kumustat. Ki ba jule ye ka, ki ba ngai ye ka kin long kumustat. Ka ding kan pen ing ye ki. Ki nom pelait no ye la dena ka bor ki teli ding. Ka ding jong ka dujok kan bam ye ki ye ka wei ka ski. Kata ka nom long ka nga ban shus at. Ne ka ding ban shushong saat. Kam de ban shu pen saat. Ye ki hen rei on tang ye ki ha ka ding bom julip. Ha ka liu long ba klem try. Ha ka pung ka ding. Kum ni kin long kita ke ba pa ha pa. Ha ki ba pala tray shitom. Kita ki ba pala kai ba pala bat pa na du ba padang samla kin saya sakama wei shalaga jonga jaka onom don ba pen im ye pa kani kalong ka jing maham ka jing tem ka ba kraw namar baro bale ye kata bat ubangai ye kata bat wat ye kata ka jing ai ksud kan hab ha ka jig ding bom julep na ka shiti baneng kong shekinong korin kalenong ka ba shipau bat ka khot ka ba arpau ka ong kumne Henry ba kita ki eke ru ia ki ba ki gentil ki ya kenya ha ki ksut kan te om ho blai te ngamon ba pin long ki bias lok ba kita ki ksut
La talk wa daga New Testament ba pim day ban ya slok ba giksud. Pim day ban lay si ginong byrtong, ginong aiksuid, ginong krenchuar, ginong pay manay, ginong pay klur, ginong pay kiti, ginong kankot, ginong kansbay, bat kibakum kita, ginong kanpeleng, ginong krem, ginong kenya, kibakum kita, ginong kren, ginong persat. Dan gibri boong ba ingading lay persat. Lani ban kod inong persat, inong kren blam blam. Kini kilong kicing riam yapi. Wat nom ya slok boleh ongam kwa ba pin ya slok bagi kiksud. Pimla bandi naga kuriu try ba nagi kuri kiksud. Pimla ban yo benta naga mi try ba naga mi kiksud. Hatong ipen bitar na mi try. Ladagi lei kini ipen bitar yau try. Pimla ban ya slok. Lapi dai kiru ngai yo try ngai yo try. Pimla ban ya slok bat kata ke jingai kiksud. Dan gik mi gik pa ba bang gik kon gik ti ya lam ban pa pe kot ban pa pe ban pa pe kti nang ta ban thang yu snyo la ne ban kenya ban krem hadin ki lei se ki nong duai ta ki lei se ki ta ki briu ba duai play kita ki nom la ban trekam ki nom la ban trekam dan ki briu ba dan ki jingpang ki stom ki treshu wat ban sumari ki na mar ki ngai ba gadai ki jingpang sui kum ta kini ki dei ki jingai bi ki ba wan ra ki jingyap yau briu. Hang ni ka Bible gong hatungi pen bitar na miyo try. Hatungi long ki bakam klan ban yo. Hatu ki ksui ki kam klan ban yo try. Hatu pipi long kam klan ban yo try. Ba pin ngai ki di ksui ba pin ai wat ki ksui ba ginong le byrtong. Pi kenyi ki ksui yap pi lei ki lum jing te pi kren ba ki tu ki bala yap. Pi kenyi ki tag ba yap pi kot ki ying ki sem jong ki ba kin wan bam wan di bat pi kot gat pat ye ki hatu ka ni kam pen bitar yo blai na mar ka jing ken ksui ba ka jing ken ksui yap kala don na du ki hajar snam ki ba men shwa ki ba blai skotanat blai man. Pi lei bu iki ja ki jenta ha ki tu ki lum jing te pi le ikata. Don ki boong i ye ki bat ngimla ban i no wat haba ki layap ngi lech shalum jing tep ngi lech ban tuai nam ta jong ki na mang it kata ka yap hair ka jing it ye ki ngi don han re ngimla ban connect bat ki ksuyap ngimla ban mane ye ki halum jing tep ngimla ban mane ki da ka dur ka ba ki don han re ka jing it ha ka don ut ngi don ngi snow kan mau ki it ba ton ngi snow buram kam long pat ye ngi ban ken ksuyap kam long pat ye ngi ban ken ye kita lai mit laya kam lo yang ngi bangin khot gat pat ite ki bayap bakin ya rap bat bakin wan kini ki long ki jing keng su yap ki ba pia ban pet yap na kani don ki brio ba yap brio ying ki ken ye kita ga ya ye kita ga ayom ye kita ki jing keng su ye kita ki ken yap kini ki long ki jingai ki ba bit bat ki bam day na ka tin jo blai kaktin jom play ke yatu ko ong kumni na kabading kong u Yohanes ka nong ka basaw ka dukot ka ba ning kong ko hep it wat ngai ki men sim baro Henry to pinten ju yet ki ta ki men sim la ki long na em no play na ba shibun ki no tulpa balam ler ki let mi no sha ka pertai wat nom ngai lut ki men sim baro wat ngai lut ye kita ki men sim ye kita ki jaj men sim ki jaj jing ken ye kita ki rukom pateng la pateng ye kita ki rukom ken ksu ye kita ki men sim baro wat nom ngai lut da ten ju ye ki ka shiti ba ash nong korin ka le nong ka ba khat wei nong ba khat wei ka khot ka ba khat sao ka ong kum ni ngin le ngo le ye kata na maru saitan hi upen yesriem ye la de o angel ke ding shai wat nom sharpen beat ha ka jing pen thame bau tau angel ka jing shai unwan ha ka dur angel henre u saitan kanom la banjia de ha lord jong ka ni baga tin jong play ko ong no jacob i way san baga neru ko long ka jing kan tu jong ai pi gong henre la dau no ru na piu du na ka jing start don pa no play u ba ai ka lu ya baro bat ubam kan no bente on ai ya kata ha u
Ngaduai ba pinyo ka jing start ban im ha ka pertay ban penya per yo ksud na u Jisu u blay na ka pertay na ka ta ka babhai ka basniu ka jing ai ksud ba ka jing ai how blay ba im ka jing shakri yo blay ba im ba ka jing shakri yo blay ba yap ka jing shakri yo blay ba im ba ka jing shakri ki blay thau ba ka ta ka jing ai jong pi kan nom ya kersum kti lang pinom ya selok lang ba ksud ba blay ha ka ying pinom khot lang bat blay bag suit namad baro kan long kejing ijli kamadu try kot yo blay ka donut priang yo Jisu ha ka mensim beno i kita ki jingai suit baro ki dur ki dar ki bakan jo suit na ka ying ka sem jo pipi de ban pen khut ki dur ki dar na ka rendang jo pipim dei ban deng ha ka kti jo pipim dei ban ta ya ka dur jong sen ka dur ka bam khot ki ne ki tatu bat ki wei ki ba shon mahor shon sha ba ka met jo pi weng pen khut no na mar ka met jo pi tempel jong men sim khut ha ka ying ka sem jong pi ki wall jong pi wat bu inu no ka dur ka ba jabo ja clear ki mobile phone hagi computer hagi kot ki sla hagi jan ki ba pi phong ki don kam ban don ka jing pen khut ban nom sha ba ka weiru na ka ta ka dur ka ba jabo ja clear la ni ka dur ka bam khut la ni ka ta ka jing ngai su jing ngai setan kan don na po jo pi kom ta to pin long u briu ba khut ka tin yong blek ong to pi long ba khut kum ba nga nga long ba khut ngai how try it la da pi la ngat ha ka ba kum ni ka jingai ha ka ni ka mensim tuai ban palai lut diang yo Jisu ai ka comments yo pi ngin tuai nam ta jong pi ha ka ni ka por ba pi thoi ki comments yo pi comments bak ngi ju tuai nam ta jong pi wat la da ngim phun che pi wat la da ngim ju bab che pi and re ko wei ka ba pi tho ngi tuai wat ki tu ki ba comments ha ka jing comments ka ba bakla ru ngi tuai ki tu bran kam ki jing tuai ru ngi tuai ti bo wat jing shai ru ngi tuai na mar ngi don ban shakri ya pi baru play ya pi bat un pelat ya pi na ki por ku you cray bat un pendap ya pi ke jinglong play ke jingli ru play bat ke jinglong hok ha ka ying jo pi ka donu jo pi ka jat ke kur jo pi wada ka ri jo ngiru ka u play un sen shar ki nong shun kin spread ru play un yeng ba ka borom try kan tap ya ka ri jo ngi kan tap ya ke jingem jo pi ba ka ying ka sem jo pi ha ka kor teng ro Jisu ngadwai a play to da kar khuno yo pai nang jo me ba un wat yo blay ba im ba un shakri yo blay ba im ba un le ita ka mon ka jo blay ha ka jingem jo un sange do ban wat ki blay tau ba ki suit ki cray un mane yo blay ba im ba yo Jisu blong nong pen im ha ka kerteng do Jisu ba Nazareth amen.